Keteng Babukun Simbukun Amen. Kasngi kebasan pesan Putra Yesus tu pensle ingi da Simbukun jong me. Ke gospel ke Lukas. Kalnong ke bakat way. Sisian ujisu ladang dang duai hakaway ke jaka. Onda uladap uwe ne kisenran jong ula ong hau. Ku kenrat tu hikai ngi banduai kembau Yohanes ulah hikai yala kisenran. Ujisu ula ong haki, habab hiduai tu ong, kukpa, kan long ka bukut ka kerteng jong me, kan wan ka hima jong me, tu ai ngi ka jingbam jongi ka bahala ka singi, tu map ikipop jongi, namar ngiru ngi map, ya baro ki balik sniu yangi, bat wat sya ba an pensyoy yangi. Ujisu ula ong halai ki senran, tharai uway na pi ulay chaying uparlok, ha kapor siteng senya bat u ong hau. Kolok, ya ai keliang se lai teliki pu uparlok jonga udang wan poi na kebawan jingwan bat ngam don jingbam na kebenta jong u tharai ulok jong pi unjubab na po yeng wat thlia yanga ya ka jingkhang lakhang ki khun jonga bat manga ngela thia ngamla ban khie ban ai ya pi nga ong ha pi walada un om khie ban ai la u ya dei lok ru pen ban un sakhi balun ai kat ba udan kam namar ba unang yai tiet. Ti kumta nga ong hapi. Tu pan ba pin sayo. Tu wat ba pin sa shem. Tu tiet ba en sapli yapi. Naba kat uba pan un yo. Kat uba wat un shem. Ba di uba tiet en pli. Hatu unu na pi uba long ukpa. Un ai la ukun da ubuseng haba upan do ka. Ni hatu un ai uda kanyang lartam. Haba upan da kapeleng. Lapis niu kat nu pitip ban ai de ki babhai la ki kun. Kat nu lele ukpa ubah beneng un ai da umensiam bukut. Ha kitu kiba kerpat ya u. Ujisu labe no ya uksu ubam like keren. Haba uksu lami na uta obriu ula sedang ban keren. Kipat ba kila linggo. Henry don naki kiba ong. Dei da ubelzebel urang ba kiksut ba ube no ya kiksut ki wei pat kila kwa ban riam ya u kumta kila ong ba unle ka wei ka kampla ban pen i ya ka jing menjur ublei henry ujisu ba utip ya jing perkhat jongki ula ong haki kanu kari ka bele makanti kan jot thiaw ka yeng ka sem ka baya pat kan kelon kumta la da ka hima usoitan ka ele makanti kumno kala banne naba pikeno bangabe no ikiksut hana ba aibor ubelzibel lada kadai da kumta ngabe no ikiksut kibriu jong pipat kibe no ikida kumno kibriu jong pi hi kin penram ya pi ngabe ikiksut da kabor ublei berkata kepensabut bakahima ublei kalalawan hapdeng jong pi haba uri klan ubabil labiang bha kitiar uap ela kayeng kimar kimata jung u baro kisngan henry lada ubakam klan uyale ya u bar ujob urong no baro ki atiar ha kiba ula shania bodya sam ya kaba ula luti jar ubam long bat nga ulong persya ya nga bat jar ubam ya lum bat nga upen sapra haba umensim bamban umi no na ubriu usang keleng kirai raidam wat jing jathai lada syam uong halade ngan lek phai biang sakayeng bangala no kumta ulek phai biang bal usyam baya kayeng lapen khuit balapen riam pha kumta ulek bak nangta bal wan yalam sah nyungut kimensim ki bakham sneu ban ya u bat ki wan shongdu hamta habakun ka jinglong uta obriu ka kham sneu ban ya ka ba mensua haba ujisu lala ong ya kani kawai ke kentai na preng upai ba kala perta jam hau suk ke kemi ka balapun bala ai bun ye me henry ujisu la phai ktien kham suk kitu kiba ngap ya ka ktien ublei bat kiba ko ngu ya ka kat ba ki pai ba kida ngelum saudong ujisu la kren sa kumni ani ke jing sniu kiriu menta kiapan ke kampla henry on am ai haki lai tang ke kampla ujona kumba ujona nong yathu lupa ulalong kadak kasien ye kipat Ninive kumtaru ukun ubriu unlong kadak kasien ye kipat menta
haka akhir kasngi kasiem na syati kan sayang ban mudui ya kiriu menta ka kalawan na jengai ban sengap ikijing hikai basta jong Solomon bat hangni don uwei ngaong hapi ubakam krau ban ya Solomon haka akhir kasngi kinong Ninive kin sayang ban penrem ya pi namar bakila kala kabamut tang sio sngo ya kajing yalap ujona henrei hangni don uwei ngaong hapi ubakam krau bor ban ya ujona om judon ubat tiang ya kacarak nang ta uburi eka ni utap eka da kaperha henrei penyang eka halor keding penyang carak ba kat kibawan rong kindup imat kikmat jumpi kilong kacarak ya kamet haba kikmat jumpi kisai kamet jumpi barok kawai kadap da kajing syai henrei haba kikmat jumpi kisnio kamet jumpi barok kawai kandum tu da sumar ba kajing syai hapi kan omlong kajing dum tilada kamet jumpi barok kawai kadap da kajing syai klem don dukot ke basa dum kan pernai barok kawai kum haba kasyarak kating syai hapi da kajing pernai jongka haba uji su ladap keren uwe iparisi ula khot song bhai u ban lek ya bam bat u kumta ula lek ba ula song bam uparisi ula lingo haba ula i ba uji su sem thet shwa ban bam kumta utrai ula ong ha u mapi ki parisi bi pun khu ika khuri bat kapliang na shabar henrei syapo jelai tam ka kam khwan ka kam wat buram bat ka kam sneu kobi hatu ublei bala thau ika ba shabar sim la thau ru ika ba syapo henrei to ai ka badan ka kuri bat ki pliang jong phi ha ki badup bat ka e baro kan long ka ba khu ya phi kodit ya phi ko parisi pi ai ka ba shi phau na pudina ba u sudap bat ki wei pat ki jhur musli baro henrei phim sit nyau ya ka jing le hok ba ka jing e ya ublei ya kini pi dei ban le klem dan i no ya ki wei pat kodit ya phi ko parisi pi e ya ki jaka pau khmat hakisena kok bat ba an ai khublei ya pi haki jaka yo kodit ya pi long kum ki jing tap ba klem bu nak ki bayu ki breu klem da tip wei ne ki start ai ula ong ha u ko nong hikai haba mikren kum ni mikren ben yang ngiru jisu ula phai tin kodit ya pi ko start ai hi pen kit ki breu ki jing kit ki ba khia henrei la di phem kner wat da ka simpre akti ban ya rap lem yaki kodit ya pi tei ki jing tap be tenat nak bentar kinong yathu lupa ya kitu kinong yathu lupa bala penyap de ki pa temen jong pi hi pen pi menjur ya ka jing le ki pa temen jong pi naba pila kila penyap kinong yathu lupa bat pi tei mot yaki nakani ka daw ka jing start jong ublei kala ong ngan pha aki kinong yathu lupa bat ki apostol kin penyap kat tu kat ni naki bat kin ban ben ya ki wei pan kumtai ki brio jong kani ka juk ansa ai saja namar ka jing penyap ikinong yathu lupa nadu baseng ya ka perthei nadu ka snam u abel hadu ka snam u zekaria ya ubala penyap hapdeng kaduan bat ka jaka kentang hooi ken ya ki brio jong kani ka juk ansa pensaja na ka bentai kini baro kordit ya pi ko start an pi bat ya ushabi jong ka jing start ya ladi pim tre bandrung bat pi khanglat ya ki wei ki ba persyang bandrung anda ujisu lalek no na kata kacaka ki start an bat ki parisi ki lasdang ban wo dong ya u ting e bat ban keli ya u harukom ki da persyang ban rambut ya u bat ban kem daw ya u yo ukom kren bakla ke gospel jong utrai ka jingero ya mi ku Chris hakani kalunong i ba kat ba ujisu dang duai we ne kisanran jong anda ujisu ladap duai we ne kisanran jong wan chu angko kanrat hikai ngi ban duai kembau yones hikai la ki jong kisanran haka gospel Lukas ngi i ba ujisu duai hak bun ba ki khap jong ka jing em jong ni ladap peten hikilunong ki bahasa khmat nang ta pada haka gospel Lukas ngi i ba ujisu ulong kanuksa jong ka jing duai ba hakani ka pol ba ujisu sa hikai ka jing duai ru kadai ka klip mat ka bama uswa ning kong ngela de ula penlet por ha ka jing duai mana kata kadau undi usenran awan sa uru ong tu hikai ngi mengin duai ka mau yone su hikai ki senran kenrat ma pi hikai ngi ba mangi ru ngin nang ban duai
Jisu ulong kanuksa ka babha ba upin iyangi iwe pe iwe kum kisan ran jungu ba ka jing dwai ka dei ka pedeng jong ka jing em jungi ka jing dwai ka bamur ka jing dei jungi ba ublei ka jing kren jungi ba ublei ka long ka pedeng ha ka jing em kristan jungi ha ka jing buat jungi yo Jisu nimla ban ya islam nimla ban ya jingai klem ka jing dwai ngidan kam ban dwai ngidan kam ban syong kumba syong ka Maria ki kijat Jisu ngida uji suru ilade usyong ha jaka kenja bandwai ha ukpa ngiru ngidan kam ban syong ha kikjat jong Jisu ngiru ngidan kam ban syong ha jaka kenja marwai teng ban sha skor ka ka ba ublei ukpa udon na ka benta ka jing em jong i iwe pe iwe but dei halor kan ni but uji su lahi kai ki bandwai ya ka jing dwai ku pa jungi ong ku pa kan nong ka bakut ka teng jong mi kanwan ka hima jung mi tu ai ngi kijing bam jungi halakas ngi tu map iki pop jungi namar ngi rungi map iki bale sneu ngi but what sha ba an pensho ngi ha pedeng jung kan kijing dwai ku pa jungi ho don jing per kindet ha kijing penwan iki kentien henrei la ringi pet ya baro hi kalong kadika ju ka jing dwai ka ba ujisu uhi kai ban dwai ka bangi syam ru ha gospel kat kum Matthews ban khot e ublei ku pa ban khot ya ublei kukpa ngiden hok ban khot ya ublei kukpa namar ba da ka jinget jungi ha Jisu lingba au Jisu ngila ban khot kpa ya ublei hende ha bangi khot kpa ya ublei ngidon de ban kun ken ma pada ba ublei ulong ba kraw ublei ulong ba khoi ublei ulong nong thau jung ki aka baro na kata kadau ka city siki jong Paulus siki nong Ephesus ka ong kumni lai khat ar ka ong ba ha Jisu Christ bat lingba Jisu Christ ngila ban kren kat ba mon ha ukpa ublei ukpa ngila ban tur da ka jing slur sha ublei ukpa ban dwai ban ut ban nam ban pen sngow ki jing don kam jungi ngila ban kren kat ba mon da ka jing slur dei tang ha Jisu Christ bat lingba Jisu Christ halor kani kanong rem jong ka jing hikai ba Jisu la hikai ki ban dwai u hikai ro eki ba kin yai ne ha ka jing dwai u ai ka nuksa phang ubriu ba wan siteng miet ban pan kpu lada phim lada pimtre ban ai namar ba udei parlok jong piru hendai pin ai no namar bole uyai tiet ya ka jingkhang Jisu ong wat lada pim kloi ban ai namar ba udei parlok hendai pin sayeng kloi ban ai namar bole uyai tiet nak takadau pun buat ong pan wat tiet pan pin sayo wat pin sasem tiet ba dan sapli pi ngidon kam ban yai tiet ngidon kam ban yai dwai ngidon kam ban yai ne ha ka jing dwai ngin sai isiki lenong ke bansawan hadien ru ba Jisu hikai ya kani ka bor ya kani ka jing don kam ban yai ne ban dwai namar balai ma kloi ban ai lada mangingi kloi ban yai ne ha ka jing dwai jungi bat ka wei ka jing ai ka ba kraw tam ka ba mangingi dei ban pan Jisu ong wei pa ba an ai ukun da ka besen ha ba pan dok ha nyang lar tham ha ba pan dok ha nai do ma ho pan kpu ba Jisu ong lar phi ki bri mesti phila ban ai ki ba kat no lele ukpa beneng un ai phi de um sim boku ya kitu ki bakar pat ya u kajing ai ka ba kraw tam ka ba mangi la ban pan na ukpa kajing ai ka ba kraw tam ba ukpa u ai ngi we pe we dei um sim boku dei um sim boku ha ublei don ukpa ukun ba um sim boku ba ha ba u ai um sim boku ka ba mut ba u ai yala de hi hangi kajibab ka ba kraw tam ya kajing dwai jongi kade kajing ai jong ublei yala de hi ha kajing em jengi ban em lang bat ngi ban sa lang bat ngi wa ya sim la jong ya sim ba khut ban yarap yengi ha kajing telot jengi ban betin lenti yengi ha kajing telot jengi hadin kani ngi yo iya kajing hikai jong Jisu lani kata kajing tengku jong Jisu ha pedeng Jisu bat kisat an bat ki Farisi kabaningkom ki keno Jisu ba ube no iksuit da kabor jong orang ba jong iksuit Beelzebul hendai Jisu ong am dei da kabor Beelzebul hendai da kabor jong blei balada ngale ekini eke ba rokhait da kabor jong blei wong kumno kani ka pensabut ba kahima blei kala lawan hapdeng jong pi sa sisien Jisu ong ba lada ngale ekani da kabor jong blei kadu khat ba arpau kani ka pensisia la ne ka pensabut ba kahima ublei kala lawan hapdeng jongpi Jisu kalong breu man breu Jisu dei kahima jong ublei ka bor jong ublei ka jingpau ka burom jong ublei hapdeng jongi iwe pe iwe bat ngidon kam ban pediang ye kani lala mangi ngim pediang ye kani ka ek ban saja kan salong
kum kitu ki bau jisu ujiar ong kum na ki brio banasyathi kin samudui persya epi natade kasiem banasyathi kin samudui persya epi namar balai kini ki wan ban sngap e jing start jong Solomon kini ki brio kinong Ninive kila kala bamut da kajing helap Jonah Henry hang ni don ubakam kraw bane o Solomon ubakam kraw si bonsha bane o Jonah bat maki kin samudui namar balai maki ki kala ke bamut da kajing helap Jonah ma phi pa de don hang ni ubakam kraw bane o Jonah ulaw kala ke bapim tre ban kala ke bamut ulapan iya ka bor jong ublay ya ka hima jong ublay ulapan sabut ya ka hima jong ublay da ka jing tom bor jong u da ka jing pelaj lo ya ki pat ba na ka jing bor jong ben sim paman henry wat ka taru pilapan e do not ba pim tre ban kala ka bamut kaniru ka de yangi we pe we ni dan kam ban kala ka bamut ban kala ka bamut ban sedang ka jing em bat mai kata ka de kadak ba mangingi pediang bat nginget ya ka kubor ba mangingi layo sngo ba mangingi pediang ya ujisu Berkadon hadirin jong kani pada kajing hikai lane kajing maham jong jisu persya ki Farisi bar ki start an. Persya ki Farisi bar ki start an. Jidon kini kajing bau om kordet ya pi ki Farisi kordet ya pi ki start an. Berkani ngila pet tengru hakala gospel kat kum Matius. Syaban penkut kani kalendong ra kadkhot ka ba arfusau tertel ni is pang kajing hap biang hakapop. Ujisu ongum no habau mensim baman umi no na ubrio usang keleng kira redam. Wat jaka jing jak thai henry syam beruang ngan lek pai biang serta ka yeng na ka bangalami ondau lawan rung uong lo yu i bala pen khuit bha labu bha la pen riam bha kumta ulek bak bat wan yalam sah nyongut ki mensim ke bakham sniu ban u bat ki shong du hang ta bat jisu pen kun ha ka bakut ka jinglong uta ubri ka kham sniu menta ban ya ka ba menshwa ka jinglong jong ni ubri ka kham sniu menta ban ya ka ba menshwa kawai ke jingkeli hatu jisu ai kani kanuk sayang iwe piwe ban ong ingi lada musim paman ulami na ubri ko mut lakla ko mut musim paman ulami menta pada wan biang bat ka jinglong jo kham sni ban ka jinglong ba mensua hatu jisu pen tiang ingi banginum kala ba mut menta ban ap adu kasi ba du an sakla ka ba mut dalile ru em jisu kwa ban bu ingi iwe piwe ladang ngi kala ka ba mut menta ka sngi om dei bangin sange no la shai ka klip mat ka ba mangingi kala ka ba mat menta ka singi don kam ban yai kala la shai ru la shi singi ru man la ka singi banum ailat ba ka mensim jingi kan long thli bandap da ka tien jong ble long thik ka ba mangingi ya yaki mau jing kieng la ni ki step la da ki don shi pau thli ki step ha ka yeng jingi la da ngala kam ya step uban kong ban hiar support la da ngala hiar ya step uban kong ngala pet ki khmat ba ngala yu ngala hiar step uban kong kamlong ka bastat nak benta jonga bangan khap no iki khmat namar bangala ayo la ubaning kong kamun kan khap no iki khmat bangan persang ban hiar da ka khap iki khmat nak benta ki step ki bah buat pada kendai teli ladang ale kumta ngan saman saw ladang ale kumta ngan saur ngan sahab hakaju ka komro ngadon kam ban pet nak benta step uba buat ngadon kam beng ban pet sanam ta step buat kajing imen sim ro kolong kumju ko men ka para ba ye ladang ala menta ka singi lamun tak klip mat ngadon kam ban pej pada sa klip mat ka bansawan ngadon kam ban pej sa ka balasai bat ngidon kam ban khmi yet man la ka por ngilik phla man ta singi ngidon kam balik phla man la ka por kani ka jing phla ka ba man la ka singi la ne ka jing phla ka ba la kumnu sisin stayo la ne kat bangila sisin atayo la ne la lagi imyo lat sisin si benai bayele kat bala ban phla kani arab ban khang lat ya ka bor chok mun sim ban man ban wan phai biang ha ka jing em jing iwe piwe ban bangin yai ne ha ka jing ai jong kata ka jing kala ka bamut le ne ka jing map jong jisu ani ro yo jisu Christ junam la junam amen pa ba beneng to ai ba ka jing nget ka ba mila ai ngi ha khun jong me jisu Christ un men jong i ba ka ding jong ka jing e ka ba la pan ham ha ki do no jong i na mun sim ba khu kin ka siu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jing pan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kalai ngi shaki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel to ai ba ki sambai ki pen kalai ka long man brio na chapo ba ik jing thau baro ha ka jing mi lenti ba tikana ya ka beneng ba thamai ba ka pathai ba thamai haba andala job ya ka bol jong ka jing sniu ka burom jong me kan ting shan sabam jukut
Tuai ba kajing jong kajubili kan kerstiu biang hangi ki pilgrim jong kajing kermen ya kajing terang na kabentak kispa beneng. Tuai ba kajing kan pensa priang ya kajing kemen ba kajing sup jong unong penem jongi syat setelak kaperhe. Syami ublei jongi balakerhu junam kan long kapurom ba kajing ro si junam. Amen. Kumaria kin rap jingi Kristan tu tuai na kamenta jingi hak kerte. Lupa berkun manusia berkut. Amen.